kumple pi baru ku pa ya kene video sat sen pres yang happy chakane ka channel ngai ajan ya chat be pi baru ka mangale jo hi te mo mentakas ngi mo don na pedeng jong pi ba ong yang kong krentang daga ten khasi hoi kala persangkat bala mo ban kren daga ten khasi te hoi don ki kato ka negi content banga penmi daga ten pareng ru wat ngawi namar bangala de ban ong pi bangam la bha ban explain lane ban batai mo te nakataga daw mo don ki content gum to bangam la ban mo ban kan mau te nakataga daw nga pendon kam English ru te wat ngawi kata mo namar ba ban keren lane ban shoot hang nem de ko basok mo ban peit te sok bha tang ba ban keren hang ne pat te de ko basok te ngangej ba phin ngeu thu kata te nganam pan slam de kane ko video ngas ngeu comment bha ban wan beng ha kane ko video namar ba ngayo ibun bha ki comment jong phi ba phi comment te yang ba phi ong kong ayangi kerteng ya ka kerteng jong serum lane ki ya ka kerteng jong kine ki melasma serum te ngin order na ka eka app ngin yo na ka eka app te parlok mo shwa bangan ya chakmat jong kane ka video ngakwa ban pule ya ki kato ka ne ki question banga yo I ha po kito ki videos barem bangala de ban pelai te don ki question ba ong kumne kong ngakwa dawai nyang mong mo ngakwa dawai nyang mong te kane ka video ka de na banta ka tamo ngan ya thu ya phi ya ka kerteng jong kine ki serum te phila ban order ya kine ki serum te la da don up teng jong phi bala de ban order ya kine ki serum ru pe ya kane ka video khnang ba phin yo ban tip kumno ha kane ka video namar ngan ya thu ya phi kumno ba phi hab ban layer ban apply kine ki serum ha ka skin ka jong phi ma te don ru ki question ba ong kumne ha la ne na bangin yo ya kine ki dawai te phin yo ya kine ki serum na Amazon na Flipkart na Nykaa phila ban order na po website jong kine ki products ru angan ong ya phi wat nom order na po Misho na mar ka Misho mo kamla ngimla ban tros ban shane ya ka Misho khamtam ya ka skincare products mo ki shat pha ya kine ki fake product te nakataka daw nga ong ya phi nai order na po Misho te don ru ki ba ong yang kerteng kumno kine ki serum te ha kane ka video ru ngan mention ya ka kerteng jong kine ki serum ha ka screen mo te don ba ong ngim nang ban the kine ki serum ngim nang ban order kine ki serum mo te ngim pat jo order te ngan ong ya phi ya kata ka video ngan shoot mo ngan shoot haden la ne ngan shoot la ka jong ka video te kumno ban order kine ki products te don ki ba ong ru ki products ru ma don ru ki ba ong ya thu ya ka kerteng jong ka jingta te ngan ya thu ya phi ya ka ne ya ka serum no mo ya ka kerteng jong ki serum te don ba ong yang ba kumno banta mo kumno banta ya kine ki serum te ha ka por ayu bangin ta ya kane ka serum te pet ya kane ka video na mar ngan batai phishibet te don ba ong ru ba pen I se ka do jong ki dawai hoi ngan pen I phishibet te don ba ong ru kumne iPhone number jong phi dengan ong kumno mo ngamla ban ai ka phone number direct ha po jong ka comment section te la da phikwa ban mo tip kham bnia te phila ban follow yang ha po Instagram la ne ha po Facebook te ngan bu mo hang ne screen ka Facebook ka Instagram handle jonga but Facebook handle jonga phila ban follow yang mo na Insta la ne na po FB te ngan sa reply phi po FB te don ba ong yang kwa khuj ki dak mong kumno bangin ble te hakane ka video ru ngan yakane ka question ru ngan batai phi shibet te kong hap ta shwa daw sunscreen ne daw serum ne te shibet phin sa tip ekane ru ta shwa daw serum ne moisturizer ne pet ekane ru te kumno ngan le bang badon ka jing sa dak mo yakane ru phin pet shibet ngan batai phi te thet ha mo ngin thet ha ya kata ru ngala de ban ong ya phi te don ru ka question ba ong kumne ba ya ushan rang pat ngin ta da ka mo ya ki shan rang pat ngin ta da ka te ki shan rang ru phila ban ta da ki ne hi ki jo ki products mo kam ya pher phila ban ta te lok an poi be cha ka main point jong kane ka video kata ka de vitamin C serum but alpha arbutin serum bon phana pdeng jong phi ba ong yang kong ngin apply da ka ka serum nak banta pigmentation nak banta dark spot nak banta acne marks mo an ong ya phi hang ne
pila ban order daw ne vitamin C serum namar vitamin C serum obon bha kineki jing mentoy pila ban khuit no dark spot acne marks but pigmentation mo te pila ban order vitamin C na dermaco 10% mo dermaco brand 10% vitamin C serum dengan ong ya pi ba balay pi hab ban use 10% 10% ya gitu ki bom paju padon kam serum meno ha ka jing em ka jong pi ka sen ka bom da day ka sen ka banong kong ma pi padon kam serum vitamin C serum ha ka skincare routine jong pi pila ban choose kom u vitamin C 10% serum mo wat nam jam sha khat san percent ar phel percent namar pila sngal thu hi kine ki percent ki yai kat kum ka level te 10% ka long na kabanta ki to ki bam pat ju use mano te ki to ki bala da ban use pat shi banai ar banai lai banai phila ban increase sha khat san percent phila ban increase ar phel percent ru lei te phila ban padon kam na ki we pat ki brands ru lei la da phis ngau tanat tamba ya ka e ka bangas ngau tanat nga share hang ne ha ka video na mar ki para jonga ru ki la sedang ban padon kam dermako te ki ong ba ka ya rab ha na kabanta ka skin ka jong ki na ka ta ka daw ong ya pi pila ban order dermaco 10% vitamin C serum te une vitamin C serum ula ban pan khoi ban bright ya ka skin ka jong pi la da phi long dull skin na mar bona pedeng jong pi ba ong kong along dull palat ka skin ngan apply da ka e ka skin ka jong pila ban don kam vitamin C la da phi don acne marks dark spot pigmentation pila ban kam vitamin C serum dengan ong ya pi hang ne ka way ba ngala da ban mention mo ha ka to ka way ka video melasma video ba la da u pigmentation jong pi la ne u nyang mong jong pi u long bun palat u long yong palat kum to dengan ong ya pi ba kane ka serum mo kine ki serum ka bangan ong ya pi hang ne ba kide ki serum ki ba ki ba tre kam suki pasuki te la da phim don patient mo la da phim don ka jing yai sha te ka mod ba wat nam khmi lan ti ba ka result kan pau ha po shi banai la ne ha po ar banai phi ha ban padon kam phi ha ban use bha ban ta bhai kine ki serum te ka shong ru ha ki snake dog ki jongi mo namar ba yo le se phi don ki jai snake dog ki bom long stop burn palat te kala ban khoi te parlok ngala de ban batai phi shaphang une vitamin C serum te phila ban order na dermaco te manta ngan batai pat ya phi shaphang une u alpha arbutin te une alpha arbutin serum ru de serum ubala ban pan khu yaw ne dark spot acne marks pigmentation and bala ban pan bright ya ka skin ka jong phi ban pan thabai ka skin ka jong phi la da phi don dull skin kum to te phila ban order yakine ki serum mo vitamin C serum bat alpha arbutin serum ha ka skincare routine jong phi dengan batai phi shibet mo kumno ba phin padon kami kine ki serum te shwa bangan batai phi shaphang kita nga kwa ban bia thu e phi khandiat shaphang une alpha arbutin serum te une alpha arbutin serum udon R% mo R% te une vitamin C serum pat udon 10% mo te une alpha arbutin serum udon tang R% namar balai ya kito ki badang shus dang mo ban padon kam phi ha ban padon kam shwai kine ki low concentration kum R% kum to mo long re ban jom direct shakine ki higher concentration te phi ha ban focus shwa ha kine ya kine ki serum ma ha skincare routine jong phi dongi ka long ru ka serum na ka banta baro ki jai skin type te phim don kam ban khuslai o yo le se kam suit ha ka skin ka jonga kam ya day bat ka skin ka jonga em der kumta kalong gentle kalong suit ya baro ki jai skin type ho oi yo le se don ki kato ka ne ba mo don irritation kum to ha ka por ba apply te ka ta phi ha ban check ha ngala de ban batai ha ka to ka we ka video ba la da phi pandon kam ya kino ki jai serum ha ka skin ka jong phi ha ka snake dog ka jong phi la ne ki no ki jai product ha ka skin ka jong phi la da phi R13 order shwa ki products ya ki serum ki ba long mo less ml kum to don ba lai pheu ml kum to don ba khatsan ml don ba ar pheu ml kum to lada phi kwa ban test shwa phila ban order dak ba khatsan ml ane ar pheu ml te
phila ban order kumta kumbang la deb ong ya phi ba la da pigmentation jong phi long bon palat long yong palat te ula hi ban duna te phila ban padon kam ya kine ki serum vitamin C serum but alpha arbutin serum te bon hamo kine ki jai serum kum kojic acid serum kum azelaic acid serum kum tranexamic acid serum tangbangan ong ya phi lada phi day ki beginners lada phim paju ta mano mo ha skin ka jong phi wat nom ta kine ki serum phila ban ta tang vitamin C serum but alpha arbutin serum te haden ba phila long use pat ya kine ki product kum ba shi banai ar banai kum to phila ban thet ya ki we pat ki jai serum ro kum tranexamic acid serum kojic acid serum kum to te ya kata ngam batai phiang ne namar kane ka video ka dei tang na ka banta vitamin C serum but alpha arbutin serum te tang ba la da don up teng chong phi bakwa ban padon kam tranexamic acid serum te phila ban order tranexamic acid serum ro na minimalist brand te uneu mo ngala de bha ban ya thu ya phi ha ka to ka we ka video ba la da phikwa ban order alpha arbutin serum phila ban order na minimalist brand kalong ka de ka we ka brand bang asngaw tan na bha banta te kalong reasonable ro ka price mo kalong mo compare bat ki we kum ordinary kum to te kalong rem bha te kane ka minimalist brand pat kalong mo long tat khandiat compare bat ki we ki serum and te phila ban pron kam kum minimalist alpha arbutin la ne tranexamic acid serum phila ban layer alpha arbutin bat tranexamic acid serum hakajuk apor lele hakapor man met te parlong an pan iye phi kine ki products banga shat pan padon kam hakapor man stem te nong kong padon kam yaw ne o conscious chemist gentle exfoliating face cleanser te mo la da don up den jong phi bakwa ban order phila ban order yo ne ru best phau ne o cleanser mo na conscious chemist te nong kong ngapdan kam conscious chemist cleanser kamot face wash ma and haden bangala de ban side kmat nga padon kam toner na wish care ngala de ban pan e phi bon bha ki videos ro phang ne nga long best pha yaw ne toner te nga padon kam vitamin C serum na dermaco te pe hang ne nga padon kam 15% mo nga padon kam 15 nga padon kam 20% kum to te ngan ong ya phi la da phi de ki beginners ki bam paju padon kam thet yaw to ba don shipel percent mo te third vitamin C serum moisturizer dot anki phila ban padon kam lada phidon dry skin ro lada phidon oily skin ro best powder moisturizer na dot anki fourth and last but sunscreen last skincare routine jonga hakapon step Ozishield and kane kadeka morning skincare routine jonga mo tharai phila yo hi ya kane ka ya kine ki products te barlok mentangan pen EAP ki products ki ba nga padon kam hakapor man med mo hakapor man med te nong kong nga padon kam shwa yo ne u Garnier micellar cleansing water in oil all in one for all skin type phila ban padon kam yo ne lada phi ta make up kum to lada phi kwa ban khuj bha ya ka khamat ka jong phi mo kham tam ye gitu ki badon acne marks ye gitu ki badon mo ki badon acne marks haka skin ka jong phi kane kade ka we ba phi haban pan khoj bha ya ka skin ka jong phi te first step jong ka PM skincare routine jonga ngapron kam micellar water and next part ngapron kam da ka ju hi ka cleanser mo na conscious chemist and haden bangala de ban sai khmat haden bangala de ban nyat khmat te nga padon kam toner wish care mo and haden bangala de ban apply toner spray toner nga apshwa komba 10 minute te next part nga padon kam alpha arbutin minimalist ngan bu yakini ki product sang ne screen knama pinyo i bha te
kane kadeka night skincare routine jonga te tharai philayo ihi ka night skincare routine jonga bade ka morning skincare routine jonga dengan ong ya phi sa ta bhai kine ki mo ki kine ki products kham tam yo neo alpha arbutin and lada don of deng jong phi bakwa ban prodon kam tranexamic acid phila ban order na minimalist hi long best bha utaru ngan bu ha kane ka screen te phila ban per mo ha ka ju ka por phila ban apply alpha arbutin serum but tranexamic acid serum ha ka ju ka por baka ha chwa ba phinthia te kata kade ka skincare routine te tangkane hi ka morning and evening skincare routine jonga te phiru phila ban order kine ki products ngan bu kine ki products link ba ro po description box donop deng jong phi ki bom pat tip ban page mo ban check kine ki products ha po description box phila ban lej ha ka to ka title mo ha ka videos jonga anda phila page hangne phila yo i mo yakane ka title jong kane ka video ha po te ka tho hang to more mo click ha ka to ka more te ha po ka to ka description box la don kane ka links baro jong kane ka products phila ban order direct na ka link te tang kane ka video kala po siya ka bukod te nga ngej ba phi mo itanat kane ka video. Bye bye, take care and stay safe. Love you all.